Kumbang ngala pelat hak to kawe ka video kabang ngala hika ye phi hakabayade bad utu uap CRICFY TV kumno ba pin yo page football da kaba pio ban page free ya ka jingle kai football FIFA World Cup ramnon kam ban siu yo le se hak to ka video kabadang sudep ban patai ye phi kam clear bha kam sai bha kar kom patai jonga te hakan ka video pat ngan batai khamne kham clear kham sai su kumdo ba pin yo page free jaka football jongkan ka FIFA World Cup arajar arpan riu link ba ki mobile touch screen phone jongi dengan batai pi link ba ka mobile screen jonga kumno ba pin download ya une apps ha Google Chrome lane ha Google browser ada long kabala sabu ka link ba une apps dengan buru bat number phone jonga ha description ada psem jinge ban penon kam ya uni uap ban page jaka football FIFA World Cup arjar arpan riu ngan batai ya pi ha WhatsApp jonga ti ai kapur jong pi ban page jaka ni video hadu ka bakut on ka mobile screen jong pi ang ta sa le jang ne bathok Chrome nang ta sa search hane bato CRICFY TV download te sa klik hane bato CR TV apps download te sa download hang ne te haden ba pila dep ban download nang ta sa install yani apps te onda pila dep ban install yani apps sa lej biang screen mobile jong pi te sa page hang ne bato CRICFY TV te sa klik hang ne te onda pila klik te pin UI ya ka jing lekai FIFA World Cup hatin balami kane ka jing lekai timta haningan klik ya kane ka ba lekai ka Turki persa ya ka Paraguay te hang ne pat sajit na pring gine kawe na pring gine te sa lej biang hang ne batho une usan setting te sa klik na pring gine te na ai ne bato audio te ai ba jang ne bato video hagan ka ju ka video ngan patai ru beki to ki bom patip ban page ki program haga ba jade pat ka FIFA World Cup haki mobile screen jungi te let atu Chrome nang ta sa search sang to FIFA World Cup arjar arpan riu te hang ne philaban ilut ki program ha ka bayde pakan ka FIFA World Cup arjar arpan riu te ngangat scam ba philayo i ki jing mutoy ling ba kan ka video ka bangla batay pi te ha ka ju ka por suba kersan lang ru ya kan ka channel ta ka ba like share ba subscribe boleh sibun saya akan dapat hakiwi bat ki video